Kakong amparin lang do kabade ka Myntri bapej ya katanat kakoj kakya hakas ngipalay ka arpolay tarik ulber arajar arpolay. Kala ban pej ya kawe ka longkmie bathi apang ha Ganesh Das Hospital Shillong. Bat ban wajing tip halor ka kubor balakam. Bai khyllung ilayap hapoh kpoh nakadaw ka jisuki trikam jong kate ka hospital. Kakong amparin ha bai kran berkinong tok kubor hadin ke jingwani kandu ya ketika longkmie. Kalai thu ba ketika longkmie kala tip lupa bai khyllung ibadan hapoh kpoh ilayap lupa. Nadu bakal ban simdawai nakijaka ai dawai private. Shwa bakan lekha ya khyllung ha Ganesh Das Hospital. Ay katukoy ka news kabayat ba ita ikong mensong nang tay na that rong village ne ka village ka tengala klet hapo jan molasnai ba iwan hang ni ha din ba I armet imat kumbah nyu benai ti yo jing tip ha katuka media report ba day nakadaw jong ka jing bamla hospital ban sumar bahaya I ba ido itai khyllung kata kecing in kecing tinggal ada pak lupa di officers na do menen bagai banwat tip haduk kat no kedai kita ke information di mentan ngadang wan keren di itu tong but kata ke information tolong incorrect but ka babakla namar ini I longkmie I tip lupa nadu kapor ba ilik-lik ya kata ka ultrasound ba I khyllung I badan hakpo chung I kumbah nyo benai kajing armet jung I bat ilak klat no itai khyllung te idi benwan sislong marmar ba in wan ban pha sumar ya kataka jing klat no jung I kun jing ha kpo jung I te kadai ka basisya ba ilak klat lupa bat ilak don pai kajing tip kala keren I kemiru te menta gidang ai kata ka bationg induce labor ban sya I kemir ba in ai tai kun ilak klat hakpo through normal procedures ini di kun iba pra la tangam bakla mga but ikong iong hiru ba inju let thaya I ki khyllung jung I baro hospital but hadin ba iyo iba kadon kata kacing songphe jung I kata kacing armet jung I ti let no marmar hospital ti dai tang kata ka bang kwa man clarify ba ka klem don kata ka negligence me kam don kata ka ba klem pet I ne ka ba klem shimti man pet ya ka case ka jung ka sulong pet ba ila dep tip pai kata ka wrong information kami but I try hidala diri ba ila dep yo jung tip ba ikon jung ila klat no akpo but I don't come banwan marmar sa po Ganesh Das man pasumari kata tingin saya wat jung tip ya kata ru ndre kum bakalong ni shimkhia namar kum ka Myntri jong ka pot kakya na bu hajan tam ya kata kacing kit klik lem nak kebenta ki longkmie ki para longkmie ki bedang kha dang pun ki kon ki ti ki jompi bat ni kwa ban pet bang ni ai ki ya kata kacing pet kacing sumar kacing ri ka bak bitam wat la ka facility jung ni kalong under tremendous strain ki ong namar ba kadai ka institute ha ka ba ki buntam kita ki kon ki bak syakha ha ka ni hospital ki buntam kita ki kemi kibawan nakaleng sodong jong ka jela kibaw kamtam sikani kathan khasi jung thanya biboy ka jung kibawan ban pendam kami di facility in persangkat bala barobor ban pet bang minimize ini ki allegations kibawan persya ya ki institutions jung kita ni kadi tang ka sen ka baningkong ka bangawan nang ni ban aw kwa ban penbet ya kata ka jing yo ba kita ki government facilities ilong borobor di basling di bambit di bambiang ni don kam mentaban sedang ban pengemai kata kajing yu I jong pat ba ya ki institutions ki jong ni ban ngan kai kat bala ban pen benang ni sakmat ni kai kata kajing bak ni ba cloud ban pendet ya kata ka perception ka bagi pat ba ki don ya ki facilities jong ni soka bunsin hingi ju yu ba ngidi ban sedang barabor na kita ki wellness centers tiki cakap ki ba lembah kata kacing bahak bisa na ka chief minister special assistance scheme ki badon si ki cakap ki kendong short ha ngidi ban indicate lupa ngidi ban yu lupa na do ka sedang ngada don kanu kata ka pregnancy ka ba ilong ban wan ha kacing jerwat ngidi ban tip lupa na do ka to ka stage na do nak ki ki snong ki ba cengai na kum kani ka hospital tingin sedang suan nanta ngin penklan suai kata dang shen ni dang sudah betung ni kita specialist ki babon ba
ka state ka jong ni kumakalong idon kam kumalay spa tam kita ki specialist but hadu mentang idang don kumpasi spa prapu tam kita ki specialist ban idon kam ban pengkelan ya kani ban idang ya wat lat wat denti kumno ban pa mar ya ki doktor jong ni ki baladon ya kata ka necessary experience bakin let bakin shim kita ki training la kita ki short term courses ne kita ki full fledged PG programs wan lambiang pat ya kata ka jingdang ka jing start ka ki ban ba ya kum kini ki hospital ki popon ki pat ba ki sngau ba ka jing sumar kalong ka bambiang tingi hap ban pun hot ya kini ka jing yo i jong ki pat ba ya kini ki institutions jong kani ka dei tang ka wei na kita ki bangan le kum kata ka menteri bangan ba le lang bangan ai men sim lem ki doktor ki nurse ki jong ki ban trei bet pat men sim shit ram wat la ki conditions jong ka jing trei jong ki kalong ka jinjar ma dang mentan ngadang mi na kita ki wot sebab ngalap ba ki ong ba baki wan ki ngadang wan na katu ka wot baki ong ba ki don hadu ba jan si spa tuli ki file haki wot ki boper ya pen kre inos every shift so the conditions under which they are working is very very trying ban ni don kam ban ai men si mi ki doktor ki nos ban ngin pen klan nang ni syakmat ya kata system ko bang ni doktor